Nhất xa sự hở chính em mà đem cái chính nhập. Hắn nghe lại phim ngay sẽ. Bác có bài bên em nghe. Nãy thì bro chính em nhìn hấp xin nhau cái tay pop. Bác cầm bà bà chung Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Umrupa Premium Meghalaya. Ha ka khatsau tarik urempang arajar apunrio kaseng nyautrap achik National Movement kalapan kha ya kashnat rekam jongka ha East Giant Hills District da ka bapenskam saya ka weke unit kabalatip kum ka Sumer unit la penskam yakit khot batmai dau Presiden jongkani kaseng uba lamprang kharbani ha ringkat ka jedon lang kinong elam bakantop yo uba Kason nongtudu Secretary East Giant Hills uba Thomas Sutlong, Working President Jaintia Zone, uba Moon Evershaindhar, Vice President Central Body, ringkat kiwaipat kinongilam. Ha kani kasingi la penskam ya ke unit ha Sumer, kaban yalam da uba kitbok lang Dakar, kum u President, bat uba marlang ki Pasilen, kum u General Secretary, lembat kiwaipat kinongket kam bat kidkhot. Ha bakaran ha kani kasi uba lamprang kharbani, ulaptha yakidkhot jong kaseng nyautrap achik National Movement bagi diban bodien bha yaki babon ki man ha East Giant Hills khamtam e ka jingyo rung lajlan jong ki barjala ulaptha bagi diban tokit binya yaki barjala ki bawan ban syong bansa la ki dei ki e bat ki trei ayu la ki donni em yaki kot kisla ki babyang bat lada kim don dei ban chube bet yaki Daga jing sokia nigi kun kamay Meghalaya daga jing tip brio tip play min try minute top jong ka hok long try man try halo ka khandau ka siap ka tin ka thlek pat karu kop im jongi ka padon na du ka menor ngira smile dum tagasni kom ki nongelam jong ka H&M Sumer unit bat kumjo kum President jong ka H&M East Giant Hill unit naduk matagasni ba nang me sikmat nile daga jing slur ka jing sempang bat ka ben sip ich hok yela kari bat ngin long ki atyar ke bakhlai bat ki payaba ki baskham jong ka chait penreu jong ka ripnar brogwai bat khamtam jong ka East Giant Hill District lengba jong ka seng H&M ngin yada yau put usam ya ka hok long try man try ki jaka puta jong ka ri bat ka chat penreu wadara boy hono put nginom salia ban penne yala ka hok ka jungi ablay yarap jingi kublay shibon subasham Kum President Batma juga H&M East Giant Hill District bangi im mang ni sni ka jingli galong ayu ngile na I nabata kari katno ngidap da ka jing snow ham ka bansem ala ki khan samla kari kidon ka ta ka bansem bansim ye ka jing kitli kidon kata kamen sim kiri hakamen sim hakadonot kamet kepat kejongki nak banta ban syakri yaga jat penriu ban syakri yaga district ban syakri yaga state hipruai kenang ba kalawai kikon kiti kalawai jong ripenar kesijmi kandon yaga jing song sngan bat kandon yaga jing kermen kasyong hangi ki samla babanta ban tray sitom ban long kum taki payaba ban long kita ki nisan ki baskem knang ba kalawai ki kunikti kan sok relabangi ni shubet kai ni jinge
ya kene ko sau kepelawan ban telep ya kari penriu jungi ladai khai pateng ladai ka yokam yo jam bat kum ta ter kanlong ka jingma ya ka pateng ke bansawan jongi kum ki cak penriu tari tari mulok ki badai ki kasih pernah para samla para nong ilam nakwa ban ai jingmot la pan ai men sem yepi bahaba pidon haka sen balang ka etchinam hablong kum kita sipai hablong kum kita samla gari ki ban yada naga jing wanrong kertlap jong ki mendari hablong kita ki samla ki sipai ban yele nak banta ban khanglat ba kumno ki khasi penar ki jungi kin nom sha ban ben kin nom sha thambor hala ke jong kari kemulok namar kene kedai kari penar ke baik ke jungi kari khasi jang kia baik ke jungi ke ba unong bu nong thau ula ayengi nado ki por mensua omla mano mano ban lebor omla mano ban gini namar kene kedai kejaka kari unyi ukong kari baik kejungi ti nama kata ngakermen balengba ke jingdon ke jongpi ki samla nangne nepo sumer unit harangka ke jintrelang bat ke HNM East Tehil District pinlong ki ba pengor pinlong kita kedong pek perman bagi kasih penar jungi padon hagan ni kedong ketai haga distrik berway kin nom sha nyon beng ha ki way pat ki mender sisni lene kita ki parjala namara ha ki por pemerintah kat kane ke jinge kaba ki kasih penar ke jungi ke kendo ni dai pendon ni kata kacing perkat bakat notam hadin ki postnam hadin ki spasnam ki bansuan nilayo ila jong kejalan adu 1972 naga sarkar Assam Henry ki bapun ki jinge ki bangi hap banile pon ki khasi penar jongi hari ki than kliriat ki than la rambai ki hapsong madan ki hapsong di jingdi haplau katba ki poiwir ki poihap ki parjawa ki bawan na keleng jong negeri India ke jungi kilong kum ki traisnong ki yo shong ha ki building ki bahe kene kelong ke jingkeli balai ngi ki trai mulok ki bedai khasi penar ngimyo katba ki poiwir ki poihap ki wan ban long trai ki wan ban yo sukli na ban ta ban le ki khai ki baper ki pateng ki baper hang ne gari ki be jungi nimtip gai katau ke jing ba ailat lan jong ki bor jong ki district council jong ka JSADC ne ka bor jong ki wahesh nong ne ke katau Haisha kum ya kini ki berkoi kum ki samla jong kari bagi penreo ni hapan pek siarwa ngimdai pan ailat hapan ye kendo ya ki board district council hapan ye kendo ya ki wahai snong bagi hapan king ya kene ke jingwan bu hai snong jong ki pre punamba ni hane ke jak penreo ko jungi hane khasitar jungi ki bon ki breu na silchar ki bon ki breu na Bihar ki bon ki breu na keleng jong kari India ki wan ban kapsor lot ika kam ke jam ke jungi ki khasi penar asal kala daplot dau khasi dau barjala sei ki samla penar jungi ki badon ka sap dengan kalat ban ki business tidai na kadau kum ki samla ni hap ban pet
bang hapan pek perman ba nadok menta padang don kalat don kepor mentang don kalat nama nging ide ki traisnong ki tari rimlok mentang idang don yaga jingpon pat dang don yaga majority ngihapan pek ba ngihapan husiar ba ngihapan cek ba ki parjela don halatran bai ki don em ki dremesan ki parjela don sekretariat ki biang em ki kot kisla ki wan na ki yo na em ki don em ka verification na pop police bagi dai ki beliau ka kumno nama ka jingma ka jingma sawa ap yang ki samla tari dan mok ladangin berking ba yole se ki wan na bihar ki wan na silsar ki wan na asam ki wan hang nei ban ak business kat ba ki kam cuki kam tu sudah ki kam tu kali kam khai drop ki kam balai project kile wan hane hari penar jungi kum kinong kai kat bagi kam cuki kam pasmeu kidai nong patia breu kidai kinong kai breu kum ki samla jong ke H&M ngi hapan check ba ngi hapan pek ma perman ba kadang hilap ngi dei ban be nokot Oh, for once I'm ready before her. Chale! Gorgeous. Let's go! Coming. How much you honk, yeah? Come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ. इतना बिगाड़ा जो है. Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो? Family का सबसे youngest भी तो है. Let's go guys. Party time.